Kehenyo trip youth council right nong tung circle haga arpo henyo trip uleber arjar arpusan kalayo aban kem ya kawai katrok khat ar shaka kabakit muj bat habakli om nong nia jongane katrok umla aban kren shai satya nalor kajing bomdon yaki kot kisla kinong elam ka circle kila ong bo teu nong nia trok uliathu balawan ban kit yaki te ki muj nakathan sning bat thmu ban laj panhap chujuai hadin ke jing yok kem kinong elam ka circle kilalej ban IT ka trok pat kita ki muj ha maula snai outpost ha ka bayo shabi la ai ho officer in charge jong ka outpost Muj. Hả? Kenapa bukit? Saya jual lah kering. Di mana? Hah? Di mana ni? Lupa ya? Dah habis ya? Sini. Dan mana? Ha? Hah? Dan mana tak bahas? Ambil betul. Dah habis ya? Dan mana tak bahas? Ni lah yok banbat ya kawai ka truk khat atayar ka ba kit ya ki muj akan nak jinglap jingi lalap sati sha mat jangan ka thanat ma pi ngi dan hadin jangan ka thanat hendra ya kata ka kali pada ni yok banbat ya ka hamsa tu sarum lakum kumno 100 kilometer nang ne na thanat di ka jingi obat jingi kawai kalong ka penlengo ingi kumno kena katorok talai nang ni napo tanat atau nak kalian kena ke police department kadon yang kejin kli hakapan check ia kena katorok ada jin kit jung kaya kini ki moy di hakajing yobat jingi ngila persang ban kli na ki driver hendrai kajing keren juki kamsai ni kli ki kot selaru ki ong bakim don nak kalian jingi nomor ba bila persang ban ekren iki ba kibe ban sei tot isla ban pen iya tot isla la ini ki mar ki ba maki kit ngkip di supply ai ngkeli yang kit nam sning yang ki kaja supply pat ki mitu sai sei ki supply kai ki lek bu ekene kamar ni pa pan iya tot isla ru ki ong kimdon de halor kata norem ba ngi pen phai no ekene katrok nomor ba kimdon ki kot isla gobiang ni IT no mentah ha kulit pemba ina sudah IT yo shabi jong kena katrok sa police in charge jong kena ka mall sai police outpost marmi ni dei tangki ru pajba ka ai ni melaban sim hati makta kadau ni wan ban IT no ya kena katrok hane ha police outpost ba in charge lame ka police department ka bari ban pek ya ka syong suk selesai ya kali kawan di kali di motor apa jong kena ka tajmi ini ban sim ya di kini ban cek ya kini kita kali ki bakit ya ki dino timbar ilegal de nilai keren ru bat u sa in charge ha ka jing IT jing yo sabi dana kalian jong uru ula yetu yang ini ba ula ong ini ula kubur ula kularu ba nadu menta kasni kana kanum jasu ya kata nak kalian jungi ro nginam sangkripti nginam kut tang mata kasngi ndra ingin nang ya budi nak ko sa kapor nomor ba kumban isu itu kalang hakine ki banai kisnam ki balade bro nila sa ui kum kine ki kali ndra nomor ba isu i bat isu ya sngeu tang dak jingi thu ki ba yem ton ki proof ki bobiang ndra mata kasngi nila yo ekalat ban bat hi dala ki jong ki kman dala ki jong ki ti nilai i sisa ba idon kum gine ki kali ki bayaj bi ai nang nena surak jongi te kumta na kali ang gini matang nila IP sa polit bat adin jongene ingin saya eru sakmat habai de ban pentip ban bu jing tho sa ka district administration pentuk yaw di CSP bat wala da ngidon kam ban lek syadu sya sekretariat insa pek la kalong kuno kana kam lada ka district administration kam simkia limbat saya ini habar turut saya sekretariat nomor kajingwan jokong kini ki jat kali kalong kajing dong ke bakrau ya pajba
tang na kajing yondong jong bay arngut ki pai ba ki haban safar kajing wan jong ine ko ba pi yoi hanus nambal adap adon ga klam jong ki masih atau ka kta kajing wan jong ine ka kta ru ya ki mar lokal ki masih ki marat ki ba don sa kisno ki thau jong kito ki ba rodur surok kajing wan jong ine kal air wami na to ga kali kajing sma ki knyang jimpang nomor kumbang itip ki knyang jimpang song buncai ki don ki basong kal air ki don basong saka kimi na ki kali ki hair section ki thau ki hair sa ki briu pat ki sa kasabit pat sa ki berat te kadai ka jing dunong ka bakrau ya ki pai function ki ba marjan na kan ni lamba ka jing bun dong kompine ki chat kali ki ba wan jai na yo Kum benne pila ong ba katung kali kalaya lak na ga tanat hato kadon kay ka jingade ba ki pulit na ka try kata ba ni skill ko lu kulit ko pala ka dai kali lang ba kali no kulit uang ba ngelap yaki nyuntip ya ke ba selendet kile ada ngimla bantip nomor bangim yuki dalam jumat ini suyo bat akan kali stage mat nim yuki ba apor ba kapoy kan ka jaka nim yuki kalong kumno ka jinglong jaman ile kumno ya kan kali kakaweru kalong ba ha ka jingkit jengki ya kini ki moy kumba kila itu ini ba kikit kipaltai hasurok station sning Teka jaka ka bakiya ka dinane na sinong dungi nane na Mausai Police Outpost. Teka jaka ka bakile ban panhap pade naklian juki kim itu syai. Ngila persang ban keli kade kamar jongno akban kong ki pande ban itu ya kerteng jong try hendak ka bakadu kila itu ba atum ka jing itu jengki ngimtip kade ka jing sisane ka bak stop ngrai ki ong ba utrai jong ine ke kamar kade u albat nongneng ban am sning. Teka jing kit jengki jing supply jengki ya kena kamaru ngimtip hato galak bandai sabar jong kene ka jela ka dungi sabar jong hari ane hapok kene ka jela jungi ngimlak bantip sai kata nomor na kalian jugi kim sam lai tu hak ya kata te lamba ka jing don jong kum kine ki kali ki bakit be an ya ki masih ya ki moj ya ki wei ki merat ka penong pat ya ki pajba bakin yap magangi pek sakador kamor tam kum kadok mesti kalakiu ha menta balai nomor ba kajindon yang kum kini ki riusum tabu ki ba ila banong ba lesa ki supply ki wei ki jelala na ki state nak ta kadau kadon gajingkiu ha ka bai de bat kador kamor jong kadok ipam kadok mesti ke bagi kran kita ke habide betane nak liang ji ngin senang bodin susu bat ngin sa wat ilak inti no ba in approach sa sarkar ba kadai ban bu no ya ki chagit haman la ki benta jong ka kaput jong kane ka khamri bhoi ge jongi wala da ngadai tang na po ka circle rai ngin sa approach ro sa sarkar ba ki de ban bu ya ki chagit man chak ya ka jingwan jingrung jong ine ki moy ke masi yo la se ki wan na ki wei ki jela yo la se ki don ki jingpang jingstam ki de ban tundit mbiang shwa ya ki certificate ki bangil aban yo lamba ki veterinary lamba ki doktor ban kuei ki chalan ki ki ba ki de ban penbiang hak banta ba ki de ban supply la ne ban kit abade kamar bang ko ga jela la ne ski we banta Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.